Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit jong ngi. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 18. Ka kyntien kaba ong, namar la ngi ïoh im te, ngi im keiñ ha U Trai. Lane la ngi ïap ruh, ngi ïap keiñ ha U Trai. Namar kata te, la ngi im ne la ngi ïap ruh, ngi long ki jong U Trai. Nga kwah ban kylli ïa phi kane ka jingkylli. Hato phi long ki jong U Trai? Lada phi la aiti ïa ka jingim ka jong phi sha U Blei, lada phi la ngeit ha ka jingïap, ha ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist, lada phi la pdiang shisha ïa U Jisu Khrist, bad phi la shah ïa ka snam ka jong U Jisu Khrist ban kan pynkhuid ïa ki pop ki jong phi baroh, kynmaw ba la pynkynriah ïa ngi na ka hima jong ka jingdum sha ka hima jong ka jingshai. Mynshuwa ngi long ha ki kti ki jong u bymman, ha ki kti ki jong u Soitan. Hynrei mynta pat ngi long ha ka kti jong u Nongpynim, U Blei jong ngi. Te mynta naduh ba la siewspah ïa ngi da ka dor ba ka snam, ngi long keiñ ki jong U Trai. Ngi long ki jong U Trai, la ngi im ne la ngi ïap. Katba ngi nang don ha kane ka pyrthei, ngi nang ring ban pynhiar mynsiem, ngi long ki jong U Trai. Namar u la siewspah ïa ngi. Bad ynda ngi la sangeh ban ring pynhiar mynsiem, kaba mut ynda ngi la ïap noh na kane ka pyrthei, ngi long hi ki jong U Trai. Namar ngi la ïoh ïa ka jingpynim ban ngin don bad U Trai sha ki bymjukut. Namar ba ngi la pdiang ïa U Jisu Khrist, kynmaw kane kawei, U Khrist ha ngi ka jingkyrmen ka burom. Ka jingim ha kane ka pyrthei kam dei bymjukut, hynrei ka don ka jingkut. Hynrei hadien ba ngi la kut ka jingïaid lynti kane ka pyrthei, ngin sa ïakynduh keiñ ïa ka bymjukut. Bad lada ngi la long ki jong U Trai, katba ngi dang ring ban pynhiar mynsiem, ynda ngi la ïap, lane ngi la sangeh ban ring ban pynhiar mynsiem, ngin nang ïai long ki jong U Trai, namar ngin don bad U Trai. Ha ka jingshisha kan kham bha shibun hadien jong ka jingim ha kane ka pyrthei. Namar ngi lah ban ïohi ïa u kumba u long. Ngi lah ban don ha syndah jong u, ha ka jaka kaba u la pynkhreh kyrpang na ka bynta jong ngi, kaba ngi khot ka paradise. Ka jaka kaba suk, ka jaka kaba ym don shuh ka jingpang, ym don shuh ka jingkhuslai, ym don shuh ka jingsngewsih, ym don shuh ka jingeh. Bad ngin long ryngkat bad U Trai hangta junom. Hato kata kam ai mynsiem ïa ngi? Lada kam ai mynsiem ïa ngi lyngba kane ka dkhot shaphang kata ka jingim kaban sa wan, kaei pat kaban ai mynsiem ïa ngi? Namar baroh ngi sngewthuh ba ngi donkam ïa ka jingkyrmen na ka bynta kaban sa wan. Te hynrei lada phi la ïoh mad ïa U Trai ha kane ka por kaba mynta, phi lah keiñ ban kyrmen skhem na ka bynta ki por kiban sa wan. U Blei un long U Blei jong nga bad jong phi. Un long U Trai jong nga bad jong phi. Un long U Blei halor baroh. Bad ngi ngi long ki jong u, la ngi im ne la ngi ïap. Te to Blei ka jingsuk ha kane ka sngi un ai ngi kata ka jingsngewnguh, namar ngi long ki jong u. Bad ngim dei ïa kaba ngin sheptieng ïa u Soitan, namar ngi long ki jong U Trai. Te U Blei ha kane ka sngi un ai phi ïa ka jinglaitluid bad ka jingkmen, namar phi la tip ïa kane ka jingshisha. Kata ka long ka jingkyrmen kaba mynta bad ka jingkyrmen kaban sa wan, namar ngi long ki jong U Trai. Te to Blei un kyrkhu ïa phi bad wat nym klet ha kane ka sngi. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.